Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakam rep Syntiew kode kawin ki kam kabaki patba ki iet bat sngotanan bat tang kata hendai kala ban long ru kum kawin ki lat kamai kaji kabahakani ka job kerdo kam kerdo jam ka Shillong Agri Horticultural Society kala penong ka Autumn Flower Fair arhajar ar kabalai sngi lenter kabala sedang na do menta ka sngi bat kaban kod ha ka sngi tho ding kabala long ha All Saints Hall Shillong habayo ban yakren bat uba Andrew Dkhar ubade u secretary jong ka Shillong Agri Horticultural Society ulong baga jing penong jong ka society ya kate cafe kalong ban pli kalat kalenti kum karinsan naga benta ki brio ki bai ki Syntiew ki skut khna makin yo ban penyat yo ki Syntiew bat kan long ru kalat kalenti bakin yo ban im Jakpoh uba Andrew loong bana kadaw jong ka jingwan ka khlam covid khat khandai kalakta ba ya ka kamai ka kaji jong ginong rep Syntiew bat dei ha kani ka snem bana ka liang ka society kala penong ni kani cafe khna makin la ban sedang biang ya kani ka kam bat pentelon chakman bat baka yo ka kot jong ki kanang kiu ulong baka ni ka jing penong ni kani cafe kalong kom shibenta baki dan ki Syntiew ki skut ki bampat da dan bhasha kani ka jaka reiling baka ni cafe kan penong ni ki pat ba bakin thiet bat thung hala ki jong ki yeng ki sem Kini ke Autumn Flower Fair, lapulong dari ke society kejongi ke bagi kot ke Shillong Agri Horticultural Society. Te kini society la seng nado senam si hajar kendai spa nyo kelas lemi. Te nado tiki por giladan ki activities ke ba kini society kelale anak kapor. Tengi saya pelong kini ki flower shows. Nanti saya pelong ini ki vegetable ru, nanti ini ki fruit shows. Te ni conduct ru ini ki awareness program ke bayade bet ke ban penbah penman ini ki Syntiew ki skot nanti ki jor ki jep ki so ki pai. Te hagan ni kenti ke bamenta ini pelong ini ka Autumn Flower Fair. Te kani ka fair ka jingtmu ka long ba ngin play ka lat kanti ka long kani ka fair ka long ka platform na mata hiti nurseries ki budan ha ka leng saudong jong East Khasi Hills district bat ki budan shawai ru ki jak ki benta kanang ba kin yo ka lat kanti ba maki kin yo ban penya yo biang ya ki Syntiew ki skot ka ba maki ki penlong ki sara te kanlong kalat kanti ba maki kin yo ban em Jakpoh nomor bahai itu kisnam ki balala nagatau jong ka jingwan jong tu ka khlam covid te kalak ta ya ka kamai ka ji jong ki te kani kanti ngi nagaliang jong ka society daga ba pelong ya kani ka fair kin sedang biang ya kani ka kam ban pentelon ba kayo ka kot ka jong ki kanang kiu nakapor natas kawai ru kalong ba kani ka fair kan yarap ru naga benta kitu ki bre ke ba Syntiew ki skot te ki don ki Syntiew ki skot ki ba alese ki bompat da dan bahasa ni rei bangila dan mentah kani ka kenti ki bomta ki bre ki la ban shim ki ban thong ki plau ki la ban thong ki per ki jongki ban penitenat nata sakawai ru bakan long kum gajing penbah ya ka marem ki bre ki bawan hagani ka fair ki yo ki jing mentoy ka mal ong mene ba ki wan thiet ki plants ki ba
maki ki tip kita ngajing tip tambah kim kam yo koi te kata ko de ke jing mentoi te kiton kini ki orchids kam tame ki ba ni ora ni ki pa ki jala ki ba hap hakani ka jaka ka jungi te kini ki orchids ki long ki ba thamai komarono ki de ki exotic orchids ki ba ki breu ki ba ki orchids ki shim kabu ban thiet ikini te kata kadai Nagalian juga tiki ba Syntiew te ni Nagalian juga ni badi ru ka la dong ga jing mentoi ki baki maki kin ki yo ya ga jing im jing kamai te ki orchids ki ba don hani ki don nalor ki symbedium ki bakham kan rai hi tamba ki don ki symbedium bar ki bathamai ki jai bathamai ki don ki cattleya nata ki don ki ni ki oncidium na phalaenopsis kapaki ong ki mort orchids nanti kita ni lady slipper, but ki orchids ki ba ki kini ki beri bakam mai ki orchids ki ba ki kwa ba ban ki ban thong ki kai pher na ki ki jaj ki nomlong ga ju odor te nomor ba ki kum kitu ki bangal ong benen lagi di ki tissue culture kemudian bala penlong penman iki bala penmi iki lomba kini ki buat science ke ba mentah gitu ki kin kamrem kataru kalong kat kum karta lada gidi ki barang red ki kam duna kador ki bahe kadang kam tam kador nomor ba boleh ke tam kador kalong nomor ba gitu ki ba sara ki bathung iki ki haman pulut ika por ki pulut ika bor nata ki pulut iki input through na way Syntiew te habai de ki orchid su ki don lagi jong ki janya ki ong kan ga pot mixture komot ka kitu ki jingkle ba de manai ki orchids kata kalong nam ta kini ki saprophytic orchids bat kini ki terrestrial lani semi terrestrial orchids sendai Nagalian kini ki epiphytic orchids pada kemot kita ki bara ki bang yang tiu deng mo ki basisno agi deng kita ki epiphytes orchids dan nam ta gitu pada kita kam da kawai par ka jai potting media lani potting mixture ba simple ni kam ta ki kum ki ni ki coconut husk nata ngi kam charcoal nata ngi haban ai ki bara daga synthetic feed kemot kum ki NPK te NPK ro godon laga jong dosage te kitu ki ba thong bat kitu ki ba kwa ban thong ki haban da yo ka jing kai knang kumno ban ai no ka common dei bagade dei kimta ki ni nursery ki don ka to ani hang di lai hi ki don ki ba shna yu ki compost nam tai ki wei pat ki long ki dollar jing ki orchids ki don ki wei pat ki Syntiew ki ba ki di hang ni ki don ki ready made mixture te nam tai ki orchids ki don ready made mixture te ban ong ba pan le hi ru la hi tama ka don kam ka ji hi kai